khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ki jaiñphong, juti, tiar ïing bad kiwei de ki jingdonkam ha ka dor kaba bit bha, wan sha ka Ïew India kaba don ha Mawlai Nongkwar. Bun nga sngewkmen haduh katta katta ba kane ka sngi ka poi. Hadien ïa kaba ngi la khmih lynti, la angnud ba ngan ïoh ban long kum minister. Kata ka dei ka jingangnud ïa kaba ngan ïoh ban shakri kham bha ïa ki paidbah, ïa ka state baroh kawei. Te nga sngewkmen haduh katta katta ba kane ka sngi ka la urlong ha kaba nga la ïoh long kum minister. Kumba ngi sngewthuh i Bah Samlin i la pan por ban bteng shuwa kum u minister, hynrei mynta ngi shu i beit ha ka dak na ka liang ka HSPDP ka la ai noh ïa ka jingpyntip hynnin ka miet. Ka long kaba shisha ba i Bah Dang Samlin i dang kwah ban pyndep ïa kiba bun ki kam kiba dang sahteng. Bad nga kular ha i, bad nga kular ruh ha ki paidbah ba ngan leh ïa kaba bha tam ban pyndep ïa kaei kaba dang sah, ha kaba ma i im pat lah ban pyndep. Nga kyrpad lyngba jong ki press and media ruh, kynrah ïa kane ka khubor ba ngan ym ïeh pynsahteng ïa kaei kaba sahkut, ïa kaba pat pyndep ïa Bah Samlin. Hynrei ngan bud dien bha jai ïa kita bad ngin pyndep ha ka por kaba biang. Kata ka dei jingangnud jong nga. Kaei kaba donkam ban leh na bynta ka South West Khasi Hills? Phi, ngi don bun kiei kiei, South West Khasi Hills ka dei ka district kaba dang lung. Ki dang bun ki office ki bym pat function. Te nga dang ïa bud dien, ym dei kum minister, kum MLA ruh nga la ïa bud dien ha ka por sha ka por. Bad nga kwah ban ïohi ba ki office sorkar ba dei ban don ha ka district ki dei ban don, ki dei ban function noh. Kata kaba nga pyrshang. Bad kawei ba nga la ju bud dien bha ka dei shaphang ka surok, kane ka highway ha kaba ngi khmih lynti ba kan urlong ban ïoh ban pyntrei noh nangne na Mawngap shaduh sha lyngba Mawkyrwat sha Ranikor. Katai kaba ngi la ïa bud dien na ka por sha ka por, ngi ngeit skhem ba kata ruh ngi lah ban leh. Te hynrei kawei kaba lada Chief Minister i ai ïa nga ka lad ba ngan bteng ïa ki portfolio ba bat Bah Samlin mynshuwa, ngan bud dien bha ïa kane ka jingpynpoi um ha man la ki thliew ïing, kane ka JJM, ba ka dei ka big task ïa ka government ba ngin pyndep ban pynpoi ïa u kor um, ïa u pipe um ha kawei pa kawei ka thliew ïing jong ki nongkyndong. Kata ka dei ka mission jong kane ka government, jong ka sorkar India, ryngkat ka sorkar Meghalaya, ha kaba ngi long determined ban leh ïa kata. Ko nga sngewkmen, nga sngewkmen ba kane ka dei ka opportunity mo, ka lad ka lynti kaba plie ïa nga na bynta ka state, nyngkong na bynta ka district Ri Bhoi ka jong ngi ba ar, bad khamtam eh na bynta ki paidbah paidbhlang ka jong ngi baroh kiba don hapoh state. Te ha kane ka por mo ka dei ka first day, te nga sngew ban pynpaw ka jingkhublei kaba khraw ïa i Honorable Chief Minister jong ngi, iba la leh ïa kaei kaei kaba dei ban leh, ïa i Ma Comingone Ymbon ruh, iba dei senior, iba dei iba la don bad ka jingsynshar mo ïa ka state naduh ki snem kiba la dep, bad i long ruh iwei i rangbah iba kloi ban pyrkhat ïa ka jingïashim bynta lem ban ngi lah ban long ban trei ban ktah ban pynbiang pyndap ïa ka state. Te nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba khraw ruh ïa i bad baroh hi kawei ka MDA government ka ngi la dap ar snem shiteng mynta. Te kum ka past ka jong ngi ar snem shiteng, ka la long ka government kaba skhem, ka la long ka government kaba la lah ban trei shitom haduh katta katta, bad nga kyrmen skhem ba lyngba kane ka jingrung thymmai ka jong ngi ruh arngut mynta hapoh ka cabinet, nga ngeit skhem ba ka jingtrei, ka jingktah, ka jingïadei ka jong ngi ka nang skhem shuh shuh. Ngi nang lah ban ïaid shakhmat, ngi nang lah ban pynurlong shuh shuh ïa kino kino ki jingdonkam kiba ka state ka jong ngi donkam. Te ha kane ka por ngam sngew ban bun kiei kiei, hynrei nga shu pynpaw ka jingkhublei kaba khraw ïa baroh ki member jong ki MDA government kiba la don ryngkat ha kane ka ar snem shiteng kaba la dep ban ïaid shakhmat ha ka jingtreikam. Kaei kata ba peit ba donkam ban leh ïa ka Ri Bhoi District? Lane ïa kren ïa kata ki bun jait. Mo, ki bun jait ki jingdonkam hapoh Ri Bhoi. Khamtam ka Ri Bhoi District ka jong ngi ka dei ka aspirational district mo. Naduh kine ki snem kiba la dep, ki kam ki bun bha kiba ngi hap ban leh, kiba ngam lah ban jer kyrteng ruh. Hangne namar ki bun, te kumba long mynta, ka dei tang kata ngi hap ban ïaid shakhmat, ngi hap ban pyrshang katba lah. Khamtam mo bad kane ka pandemic situation kaba don mynta, na kawei sha kawei ka liang, bun ki kam kiba ngi hap leh. Te na ka liang jong nga ruh kumba nga la smai mynne, uwei na ki bun ngut ki cabinet. Te na ka liang jong nga ruh ka bor ka buit kat kaba don ngan pyrshang katba lah hi ïa ka Ri Bhoi District ka jong ngi bad ïa ka state hi ruh baroh kawei. Baroh sa katta ngi i ba ka don kata ka jingkren ba ka don ka jingïabuh jingmyntoi ha ka seng HSPDP, ha ka PDF, ha ka BJP. Hynrei ngi ïoh sngew shaphang ka NPP, hynrei kane ka jingjia mynta ba ki wan shimti ma ki bad pynsangeh shuwa ïa kata ka jinglong myntoi jong ngi ba Comingone ka dei kaba la pynbeit lypa ne ka dei ba sura. Em, em. Kam don kano kano ka jingpynbeit lypa haduh mynshuwa ruh. Hynrei ha kiwei kiwei ki party mo ngam lah ban comment ei ei. Hynrei haba ïadei bad ngi hapoh ka NPP naduh ba sdang ruh kam don kano kano ka jingpynbeit lypa. Te hynrei ka jingïohsngew ka khubor hamsaia kaba ngi ïohsngew harum haneng ka bun. Mo hynrei don kiba dei, don kibym dei, hynrei ïa kane ka jingbujli pat ïa ka cabinet, te hapoh ka party jong ngi ka NPP kumba u CM ruh, u Honorable Chief Minister jong ngi, u Honorable Deputy Chief Minister jong ngi ruh ki la pynshai mynta kane ba kam shym la don satia kano kano ka jingpynbeit naduh mynshuwa ban reshuffle. Hynrei mo ïaid ka lynti te ngi la ïoh ïa kane ka jingbujli. Te ka dei da ka jingsuk jingmut de bad nga bad i Ma Coming bad i sub Deputy CM bad i CM ruh baroh ka dei da ka jingsuk jingmut hi ba ngi ïoh ïa kane ka jingbujli. Te ka dei kata. Em kaei kata ka khubor hamsaia? Ka khubor hamsaia ka bun jait mo. Kaei kata? Nga ruh nga ïoh ki jingkylli kiba pher bapher ha kine ki sngi ba la dep ba na kaei ka daw kaba ngi ïohsngew ïa kita ki khubor. Mo ka khubor hamsaia ka long ba kumba kylli mynne, ka don ne em ka jingpynbeit naduh mynshuwa ban bujli ïa ka cabinet, ban reshuffle ïa ka cabinet. Hynrei kumba nga pynshai mynta kam don kano kano ka jingpynbeit naduh mynshuwa katkum ka knowledge ka jong nga. Te kam don satia kano kano ka jingpynbeit naduh mynshuwa ïa kane ka reshuffle. Te ka dei kata hi ka khubor mo kaba ki briew ki kylli lane ki mut ka state ka pyrthei ka kylli. Te ka dei kata hi ka khubor, dei kata ka Kaei ka daw ba u Chief Minister u jied ïa phi? Namar ki bun kiwei kiwei kiba long senior hapoh ka NPP. Hooid, hooid. Kaei ka daw ba trai u CM u jied ïa phi ba long kyrpang ban long myntri namar phi dei ba dang khynnah? Ka long namar mo ngi, nga dei uwei u representative jong ka Ri Bhoi District. Te kumba long kine ki snem ba la dep ka Ri Bhoi District ka long ka district kumba ong mynne ka dei ka aspirational district kawei. Bad kaba ar ruh ka long ka transit district nga lah ban ong. Te hynrei kine ki ar snem shiteng ngim don satia u myntri lane u cabinet mo uba kham long na kawei ka liang sha kawei ka liang. Ka district bunsien ka donkam hi ban don uwei lane arngut lane laingut ki cabinet ban peit ban khmih na ki liang bapher bapher. Te nga tharai mo ka dei ka jingstad ka jong u kaba ngam lah ban comment bun jait. Te hynrei nga ka dei kata hi pat ka aïu mo ka district ka donkam ïa ki cabinet seat. Te ka dei kata ka daw nga tharai lane ka dei ka jingstad jong i kaba ngam lah ban comment bun kata kata. Ïa, ïa.